Kum ka dak ban ai mynsiem bad ban kyrshan ïa ki kam ba la synñiang da ki nongtrei ka Jowai Municipal Board, na ka liang ka Dorbar Shnong Mynthong ha ka sngi Thohdieng ka la pynkup burom ïa kitei ki nongtrei ha ka jingïalang kaba lyngkot kaba la long ha Dorbar Hall jong katei hi ka shnong. La pynsngew ba katei ka jingpynkup burom jong ka Dorbar Shnong Mynthong ka dei ka sien kaba nyngkong ïa ki ba kin shah pynkup burom, kaba kynthup lang ïa ki nongñiah kali kiba la ju leit ban lum pynlang ïa ki jaboh kiba mih napoh ka sor Jowai ha kum kane ka por Covid-19. Ha kane ka sngi la wan ban ïadon lang da u Ma Fidel War, uba dei u Chairman ka Jowai Municipal Board, nangta u Executive Officer u Ma S Amse, u Ma H Passah, Assistant Engineer, ki nongkitkam shnong, ki seng longkmie bad kiwei kiwei de. Te pdiang sngewbha ïa phi ïa kane ka por. Nga ïeng na ka liang ka seng kynthai. Phi ïa kane, pdiang sngewbha ïa phi ki member u kreh ha ka Jowai Municipal Board. Wa i kam ka chnong wan heini wow pdiang sngewbha ïa phi, wow i sngewbha ïa phi kajak leh, wow pynïoh ka jingsngewnguh ïa phi wa ka jingleh bha yong phi. Kat wow kit phi ïa ka jinghem, wow pynkhuid ïa ki yung ki sem yong i, sñiaw i, ym em dor ïa te i sñiawbha. Hynrei lada man i ba khian leh, pynïoh kata ka dang ka jingburom na ni ïa phi. Te phi leh pdiang sñiawbha. Dei mynsiem ka khuid, U Blei nang kyrkhu ïa phi, jingtrei yong phi. Lada man i ba eh, i ba hai jakhlia. Hynrei phi da chim biang bynta, U Blei wow da wow ker phi, wow e phi chai khiah. Yow, ïa phi nang chakri, ka dang kreh de ha i, hapoh ka municipal. U Blei wow nang phi jinglai luti yong phi man ka sngi, man ka por. Kam juh leh ki ASHA ki wa em heini por, ku kit. Kam ong heini por yong Covid kan, ki da man ki front line. Wow li bud dien ïa kini ki kjut ki ïoh positive. Da kreh ki pli miet step, ym em por ki hei phone hei pat li biang ïa ki kjut. Hynrei jingtulop i ba khian, hynrei jingkreh yong ki to i ba khian. Da hap ïa i khon i kti yong ki. Heini por ïa phi leh, e khublei, U Blei Kynrad u emlang jong phi, nang ïa luti u phi, nang ïa u chakri. Ngait skhem o jingïoh phi kajak leh, U Blei nang kyrkhu ïa ka yung ka sem yong phi. Tam 40 lak tang dang sah ka ban. Ka rukom te nang ïoh e suk tulop. Ting appeal heini ta. Shuwa e ka te bor ta. Te ka waheh chnong, yong chnong Jowai ba. Ka ong tu ong. Help us to serve you better. Pisa, pyndap, naduh kpoh thylliej. Kumne ki. Nda sñiaw u kine ong sñiaw te doh ïa te. Hynrei kam ong pyrshah, how long? Ka ong. Lada thrang lada jrah. Lada shit, lada kthang lada niah. Tulop. Ka rukom te ïarap. Shu ïa kane ka nong. U ïoh ki, u ïoh ïa nong. Kat ka to hok u ïoh. Da em na ki ko pliu da em na scale. Prem ïa u em na scale. Hap na u em. Da ka kosut de. Kat tu kat ni. Khnang u ïoh da. Kondak. Da ki em kan ti na. Ta, kata ka jia, jingseng te ïa ka Jowai sa. Ïa u ar. Hadien ïa u wan shane. Man ka jingïalang ha la ba. To ba minister ïa u ma sñiawbha. Ong kumno saheb. Member ong u man. To ong pha dang. Ong kan man poisa phi tu lai. Ano member su. E ngan lai. Tang e ri ngan kari u bai pniang. Na la ban. U tulop ïa la ban u kra muda. Ka rukom te hadien ite di pyrshang da ki jingïarap yong u MLA leh. Di ïoh da leh te ki trok. Te ha kane snem leh da ïoh thied biang. Leh da ïoh. Da ïoh shi kawi. Te nang ai jooh ki. Sa kita ki JCB, sa kita ki trok ki um. Te ne ïa ong jan man pan ïa kan. Thoh ïa ka sorkar ba sñiaw bha pyndam shuh ïa kine. Ïa ka poisa ïa u chna ïa ki duh ki twah ïa ki nala. Ïa pynkhuid ïa ka chnong Jowai ïa u leit ïa tung na sma ïa u ïoh ïa chai khiah. Ïa te wan nang ki hadien. Te lada ïa u e nang bha. Ïa u ïoh ruh u chna ïa khon footpath, ïa u chna railing, ïa wan wan thaw, u ïoh u ma, ïa u leit ïa khon ki nat ïa u chitom, u chita. War wan, ne dang ïoh tip. Ha kane ka sngi u dep dang chi taïew tam. Da phah ïa kata ka skim FSSM, Fiscal Sludge Sewage Management. Kumba mut, man ïoh ïa kata, ïa u chna ïa kata ha sbang sbang. Ka thaw ba pynkhuid ïa kane ka jakhlia water o, kyrni na ki septic tank ki ïong.